Pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien pat ïa kane ka sngi, ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba ngi ïoh ban bteng ïa ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi. Ngi tip skhem ba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don bad phi iwei pa iwei ha kane ka sngi. Phi sngew ïa lade ba U Trai um don bad phi. Ka dei tang ka jingsngew. Hynrei U Trai te u ong don ryngkat bad phi. Ngan ym ïehnoh ïa phi. Nga don ha ka liang ka jong phi, ong U Trai. U Trai u la kular u ong, wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa phi, ong U Trai. La phi don hapdeng ka jingpang ruh, wat ym sheptieng ïa ka jingïap, wat sheptieng ïa ka jingpang. Namar U Trai u ong ngan ïarap ïa phi, ka mut U Trai un pynkhiah ïa phi kein na ka jingpang ka jong phi. Phin ym pang sah ma phi. Phi don ha ka lynti jong ka jingkhiah kran nangne shakhmat. Wat ym sheptieng ïa ka jingeh ha ka ïing ka sem ka jong phi. U Trai u ong ngan ïarap ïa phi, kaba mut U Trai u don ïa ka jingthmu ban sei ïa phi na ka jingeh, ban pynkylla ïa ki kurim, pynkylla dur ïa ki khun, ban thaw thymmai ïa ka ïing ka jong phi. Bad ma phi bad ka ïing ka jong phi phin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, phin mad ïa ka jingpynthymmai, phin mad ïa ka jingtrei kaba phylla ka jong U Blei ha ka ïing ka sem, ha ka jingim ka jong phi. Wat ym duh jingkyrmen ïa ka kam jong phi, ïa kano kano ka bynta, la ka long mynta mad shibun ki jingeh, i kumba kam ïaid beit ryntih, wat ym sheptieng. U Trai u ong ngan ïarap ïa phi. U Trai u don ryngkat bad phi. Phi tip ne em, ma phi bad ka ïing ka jong phi, phi don ha ka lynti jong ka jingpynwandur ka jong U Blei. La kiei kiei ki bym itynnad ki don mynta, hynrei phi don pat ha ka lynti jong ka jingpynwandur ka jong U Blei. Don hapdeng jong phi, phi don ka pop ha ka jingim jong phi, phi leh ïa ki jingleh kiba pynsngewsih ïa U Blei, kiba ïaleh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, hynrei hapdeng jong kata ruh U Blei u ïeit ïa phi, pdiang ïa phi kam pher kumno phi long. U long la kloi ban ïarap ïa phi, ban kyrshan ïa phi, ban pyllait ïa phi na ka jingmlien kaba sniew, na ka addiction kiba phi mad. Un pyllait ïa phi haba phi phai beit sha U Blei. Shim beit ka sienjam ban phai sha U Blei. Aiti ka jingim jong phi sha U Trai, un pynkut noh ïa ki kynjri bymman baroh na ka jingim jong phi. Wat ong ïa lade ba ngam lah. Phi tip ne em, kan poi ka por ba phin lah, namar U Blei un pynlah ïa phi ban ïeh ïa kito kiba sniew baroh, kano kano ka addiction kaba don ha ka jingim jong phi. Kan sa don ka por kaba U Blei un sa pynkhiah kran ïa phi. Don kano kano ka jingeh, don kano kano ka jingpang ha ka met ka jong phi, kan wan ka por ka jong U Blei kaba phin khiah kran, phin laitluid, phin thymmai, ka jingim jong phi ka long kaba la kyrkhu. Wat ym duh jingkyrmen ki jingïashem ka jong phi, namar phi, phi don ha ka lynti jong ka jingkyrmen. Namar u don U Blei te uba ïarap ïa phi. U Trai u khlem ïehnoh ïa phi. Ki khmat ka jong u ki long sha phi. U Blei u la pynkhreh lypa ba ïa phi bad ïa ka ïing ka jong phi ka don ka lawei kaba phyrnai, ka don ka lawei kaba kmen, ka don ka lawei kaba la kyrkhu. Ma phi phim dei kaba duk, em. Phi, phi don ha ka lynti jong ka jingkyrkhu jong U Blei. Phi, phim dei ka briew kaban ym poi sha ei ei, em. Phi, phi don ha ka lynti kaba U Blei un rah, un pynburom, un leh ki kam ba ha ka jingim jong phi. Ka ïing ka jong phi kam dei ka ïing kaban sahkut sah ha ki jingeh, ha ki thma, ha ki jingbym ïasyllok jingmut, em. Kan sa poi ka por jong ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut, ka jingïeit kan wan ha ka longïing ka jong phi. Namar U Blei na shalyndet u trei kumno ban ïarap, u trei kumno ban pynkylla bamut, u trei kumno ban pynkhiah, u trei kumno ban pynthymmai ïa ka jingim jong phi bad ka ïing ka sem jong phi. Don hapdeng jong phi, phi dap ram, phi hiar ha ka ïoh ka kot, phim sei soh. Ngan ong ïa phi, ka lah ban long mynta kata, hynrei U Trai u trei kumno ban leh ki kam ba beit ha ka jingim jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Na ka liang ka jong phi ka long shaniah beit ha U Blei, ngeit beit ha u, snoh beit ha u, aiti shuh shuh ka jingim, nang leh ka jingleh kiba pynsngewbha beit ïa U Blei. Kiar na kano kano ka jingleh kaba pynsngewsih ïa U Blei. Ïa ngin kiar na kito ka jingim kaba bym pynsngewbha ïa U Blei. Kito ka jait jingim kaba artatien, kaba khñium, kaba thok, kaba shukor, kaba leh tuh, kaba im buit tuh, kaba im awria, kaba im ïa ka jingim kaba pynsngewbha beit tang ïa ka doh. Ïa ngin kiar na kito baroh. Ïa ngin beh beit sha kaba kynja mynsiem. Namar ba U Blei u don ha ka liang ka jong ngi, u ïarap ïa ngi, u isynei ïa ngi, u pdiang ïa ngi, u kyrshan ïa ngi. Ngi ruh ngin leh beit ka jingleh kaba pynsngewbha ïa U Blei nangne shakhmat. Shuwa ba ngan duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, don hapdeng jong phi kiba pang kiba shitom kiba mad jingeh, shuwa ba ngan duwai na ka bynta jong phi, to ngin ïa sngap shuwa bad nga ïa ki kular jong ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi na ka bynta jong nga bad jong phi. Ba U Blei u mon ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi, ban pynkhiah ïa phi na ka jingpang ka jingkhrew, ban pynkhiah ruh ïa ka jingïadei shikurim ka jong phi. nangne shakhmat, ka jingïadei ka jong phi ha ïing. To ngin ïa sdang shuwa ban pule na ka kitab Jakob, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15, ka ong kumne, sngap. Ka jingduwai jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang, bad U Trai un pynïeng ïa u, ba lada u la leh ïa ki pop, ïa kita yn map noh ïa u. U Trai u ong, ïa ka jingduwai jong ka jingngeit yn pynkhiah ïa uba pang. Ka mut U Trai un pynkhiah ïa uta uba pang, ïa kaba pang, kata ka dei ka kular ka jong U Blei. Un pynïeng ïa u, lada u la kyllon un pynïeng ïa u, lada u tlot un pynkhlaiñ ïa u. Bad U Trai u ong kumne, lada u la leh pop, yn map ïa u. Kaba mut U Blei u kwah ban map ïa ki pop ka jong phi, u long la kloi ban map ïa ki pop ka jong phi. Bad U Trai u kwah ban pynkhiah ïa phi ruh na kato ka jingpang, ka jingshitom, ka jingkhrew kaba phi don ha ka jingim jong phi. To ngin ïa pule shisha bad nga ha ka gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 17, ka ong kumne, sngap. Jisu u ong kumne, u hi u la shimti noh ïa ka jingkhrew ka jong ngi, bad u la bah noh ïa ka jingpang ka jong ngi. Kata ka dei ka jingwan ka jong U Jisu Khrist sha ka pyrthei. U wan sha ka pyrthei ban shimti noh ha lade hi ïa ka jingpang, ka jingkhrew ka jong nga jong phi baroh. Kito ka jingpang kiba don ha ka met ka jong phi baroh, kito ka jingkhrew kiba don ha ka jingim jong phi baroh, U Trai u la shim lut ma u sha lade hi mynba u kiew halor ka diengphna. Na ka daw balei ba U Jisu Khrist u jied ban kiew halor ka diengphna? Kaba nyngkong ka long ban ïap na ka bynta ki pop jong ngi, ban kit lut ïa ki pop, ka jingkhrew ka jong ngi, ka jingtim baroh, ki jingjynjar, ki jingkordit kiba nga phi ngi dei ban mad ma ngi. U bah ïa ki pop ka jong ngi halor jong ka diengphna, khnang ba un ïoh ban map ïa ngi kein lyngba ka jingpynmih snam jong u na ka met ka jong u, khnang ba un map ïa ngi bad un sait ïa ki pop ka jong ngi. Kata ka dei ka jingthmu ka jong U Jisu Khrist ba u kiew halor ka diengphna, ba u kit ïa ki pop ka jong ngi, u kit ïa ka jingsniew baroh kiba ngi dap leh, khnang ba un map ïa ngi bad un kyrkhu ïa ngi. Bad shuh shuh halor jong ka diengphna U Jisu u kit lut ïa ka jait jingpang baroh kiba don ha ka jingim jong u briew. Ha ka briew la kit U Trai Jisu. Na ka daw kito ka jingpang kiba don ha ka met ka jong phi, tip ba kito ki dei ka jait jingpang kiba U Jisu Khrist u la dep kit ma u halor ka diengphna. Balei ba U Jisu, phi tip ne em, u shah katto katto ka jingshah pynshitom beiñ. La syrpat ïa u naduh khlieh haduh kjat. Ka khlieh ka jong u la pynphong pansngiat shah. Ïa ka met ka jong u la pynlwet, la bom, la tied, la sympat, la pynlwet lut ïa ka met ka jong u baroh, khnang ba un mad ïa ka jingkordit, un mad ïa ka jingjynjar, un mad ïa ka jinglwet, ïa ka jingpynshitom beiñ ha ka met ka jong u. Ka daw baroh ka dei ban pynkhiah kran ïa nga ïa phi kein. Na ka daw ha ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 5, ka ong kumne, sngap. Da ki jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Na ka daw ki kti ki jong u, u shah ba un sah da ki prek, kjat jong u, u shah ba un sah da ki prek, ka khlieh ka jong u, u shah ban pynphong ïa ka pansngiat shah. Ïa ka met ka jong u la u shah ba un pynlwet ïa ka met ka jong u. Ka daw baroh ka long ba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi, ba U Trai u kwah ban pynkhiah ïa phi na kato ka jingpang, ka jingkhrew ka jong phi kein. Na ka daw ma phi ruh, mynta phi don hapdeng ka jingpang ka met ka jong phi, kano kano ka jait jingpang, shu ong beit da ka jingngeit, ko Trai, da ka jingjngem snam jong me la pynkhiah ïa nga. Phi pdiang ïa ka dei ka kular ka jong U Blei, ba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa phi. Nangta shuh shuh, balei ba U Jisu u shah ba ïa ka krung ka jong u yn dung da u sum? Phi kynmaw ne em, uto u shipai Rom u shim ïa u sum, u dung ïa ka krung ka jong U Jisu. Ka jingthmu hangto ka long, phi kynmaw ha ka kitab Genesis, ha ka por kaba U Blei u thaw ïa u Adam ha ka kper Eden, ba U Blei u pynïohthiah ïa u Adam ha ka kper Eden, bad na ka shyieng krung ka jong u Adam, U Blei u sei ïa ka shyieng krung ka jong u Adam ban thaw ïa ka im, ba kan long ma ka kein ka tnga ka jong u Adam, lyngba ka shyieng krung ka jong u Adam. Bad U Jisu Khrist halor jong ka diengphna u shah ba yn dung ïa ka shyieng krung ka jong u, ïa ka krung ka jong u da u sum. Ka daw ka long ba da kato ka jingdung mong kaba don ha ka krung ka jong U Jisu Khrist, ka jingthmu ka long ban pynkhiah ïa ka jingïadei shikurim jong ngi pat. Kumba na u Adam la sei ïa ka im, lyngba ka shyieng krung ka jong u Adam la thaw ïa ka im. Haba kren ïa ka shyieng krung, kaba kren ïa ka jingïadei. Don na pdeng jong phi ka jingïadei ka jong phi shikurim, i kumba kan pait kan pra, ka don ka jingkthang, ka don ka jingïaleh, ka don ka jingïapher jingmut, ka don ka jingïatharai sniew, ka don ka jingbym ïasngewthuh jingmut, ka pang ka jingïadei ka jong phi, ka don ka jingpang ha ka jingïadei shikurim ka jong phi, ka don ka jingkthang. Bad U Jisu Khrist u shah ba yn dung noh ïa u ka krung ka jong u da uto u sum, khnang ba yn pynkhiah ïa ka jingïadei ka jong phi nangne shakhmat. Na ka daw U Jisu Khrist u don ïa ka jingthmu ban pynkhiah ïa ka jingïadei, yn pynkhiah ïa ka jingïadei shikurim ka jong phi nangne shakhmat, namar ba U Jisu Khrist u la mad ma u lut ïa kata ka jingmong, ïa kata ka jingjngem snam baroh, khnang ban pynkhiah kran ïa phi met, mynsiem, jingmut, jingpyrkhat, khnang ban pynkhiah kran ruh ïa ka jingïadei ka jong phi keiñ shikurim. To ngin ïa peit shuh bad nga sa kiwei pat ki dkhot Baibl kiba U Blei u kular kumne shuh shuh. Ngin ïa pule bad nga ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 40, 42, ka ong kumne sngap. Te u da pang ñiangthohli u la wan ha U Jisu, u da kyrpad ïa u, bad u da dem khohsiew ha u, bad u da ong ha u, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Te U Jisu haba u la sngewsynei, u la kner ïa la ka kti bad u la ktah ïa u, bad u la ong ha u, nga mon, to men long khuid. Te u tang shu la kren, uta u ñiangthohli u la ïehnoh noh ïa u, bad la pynkhuid ïa u. Ha Israel ha ki por mynshuwa, la don kane ka jait jingpang ñiangthohli, kane ka jait jingpang kaba sngewlehraiñ haduh katta katta, namar ki briew kiba don kane ka jingpang ñiangthohli ki hap ban mih na ka imlang sahlang, la hap ban pynjngai ïa ki na ka imlang sahlang, la ñiewbeiñ ïa ki, la kheiñ bym khuid ïa ki. Lada ki don hajan jong ki paidbah ki hap ban pyrta ïa lade, u bym khuid, u bym khuid. Ka don ka jingshah ibeiñ, shah peit poh, ka don ka jingshah pynlehraiñ ïa kine ki briew kiba don kane ka jingpang ñiangthohli. Ki hap ban pynjngai na lade na kiba ïeit kiba thoiñ. Haduh katta ka jingjynjar, ka jingkordit jong kine kiba don kane ka jingpang ñiangthohli, tang ka jingïap hi kaba ap ïa ki. Hynrei haba une uba pang ñiangthohli u wan sha U Jisu Khrist u ong, ko Jisu, to isynei ïa nga, lada me mon to pynkhuid ïa nga. Bad U Jisu Khrist u ong ïa ki ktien, nga mon, to men long khuid. Bad ha kane ka khyllipmat la pynkhuid, la pynkhiah janai ïa une uba pang ñiangthohli. Namar U Jisu Khrist u mon ban pynkhiah. Kaei ka khubor kaba nga kwah ban ong ïa phi ruh, ba U Jisu Khrist u mon ban pynkhiah ïa phi keiñ na ka jingpang kaba phi don mynta. Don na pdeng jong phi, phi don ïa ka jingpang TB ha ka met ka jong phi, haduh ba ki briew kim nud ban tur jan ïa phi. Phi sngewlehraiñ namar phi don kata ka jait jingpang. Don na pdeng jong phi, phi lehraiñ namar phi don kata ka jait jingpang ha ka met ka jong phi. Don na pdeng jong phi, phi don ïa ka jingpang HIV positive, ha kaba phi sngewthuh ïa lade ba phim nud shuh ban ïathuh hangno hangno ba phi don ïa ka jait jingpang, phi sngewlehraiñ. Phi sngew kumba ka jingïap ka ap na ka jingim jong phi. Phi sngewthuh ïa lade ba kita ki snem jong ka jingïap ki la jan ha ka jingim jong phi. Phi syier mynsiem, phi khuslai, phi noh mynsiem, phi sngew kumba phi la sah kyntait na ka imlang sahlang, phi sngew ïa lade ba phi long marwei. Phi sngew kynjah ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Phi tmang, phi dap tang da ka jingbabe suda namar ba ka don ka jingpang ha ka met ka jong phi. Phim sngewnud ban ïathuh hangno hangno ruh. Hynrei U Trai te u sngewsynei ïa phi. Bad U Trai u ong, nga mon ban pynkhiah ïa phi, ong U Trai. U Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka sngi na ka jingpang HIV kaba don na pdeng jong phi. Don na pdeng jong phi, phi don ka jingpang AIDS ruh, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phin ym ïap, phin im, phin pynbna ïa ka jingbha ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi, phi don ka jingpang cancer ka met ka jong phi, kaba bam ïa ka met ka jong phi. U Trai u ong, nga mon ban pynkhiah ïa phi. U Trai u la dep bah ïa ka jingpang ka jingkhrew ka jong phi baroh halor ka met ka jong u, halor jong ka diengphna. Bad da ka jingjngem snam jong u, un pynkhiah ïa phi keiñ Ngeit ïa kata ka kular ka jong U Blei, ngeit ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi nangne shakhmat kein. Aiti ka jingim jong phi sha U Trai Jisu, un pynkhiah kran ïa phi nangne shakhmat. Ngin ïa pule ka gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 32 haduh 34, ka ong kumne. Ynda la jan miet te, haba la sep ka sngi, ki la ïa wallam ha u ïa kiba pang baroh bad ïa kiba shong ksuid. Te baroh shi shnong ki la ïa wan lang ha ka jingkhang. Bad u la pynkhiah shibun kiba pang na kita ki jingpang ba bun jait, bad u la beh noh ïa shibun ki ksuid. Kata kaei kaba U Jisu Khrist u la leh. Shibun kiba pang kiba shitom, kiba don shibun bah ki jait jingpang, ki la wan sha U Jisu, bad U Jisu u la pynkhiah ïa kita ki briew kiba don shibun ha kata ka jaka na ki jait jingpang kiba har rukom. U Jisu u la pynkhiah bad u la beh ruh ïa ki ksuid kiba don ha kita ki briew. Kan long kumta ïa phi ruh bad ïa ka ïing ka jong phi. U Trai u mon ïa ka ban pynkhiah ïa phi bad ban beh ïa kita ki ksuid ki khrei na ka ïing ka jong phi, na ka jingim jong phi, na ki khun jong phi, na ka longïing ka jong phi. U Trai un beh ïa ka jingpang ka jingkhrew na ka ïing ka jong phi. U Trai un beh ïa ki ksuid ki khrei. U Trai un pynkhiah ïa phi na ka jingpang ka jingshitom ka jong phi nangne shakhmat. U Trai un leh ïa ki kambah. Kane dei ka sngi jong ki kambah ïa ka jingim jong phi. Pdiang da ka jingngeit, U Trai u la pynkhiah ïa phi. Wat ong ngan sa khiah. Trai, da ka jingjngem snam jong me nga la khiah. Phla da ka jingngeit bad pdiang ïa ka da ka ktien jong U Blei da ka jingngeit. Kan ka bor ha ka da ka ktien ka jong U Blei bad da ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa phi. Bad da ka kyrteng bad ka snam jong U Jisu Khrist lah ban pynkhiah, lah ban pynkhuid ïa phi, lah ban beh noh ïa ka jingkhrew, lah ban beh ïa ki ksuid ki khrei na ka ïing ka sem jong phi, lah ban pynkhiah ïa ka jingïadei jingkurim ka jong phi, lah da ka bor bad ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ïa ngin ngeit ïa ka kular ka jong U Blei, ba U Blei u long u nongpynkhiah ïa phi, un pynkhiah ïa phi. Wat ju ong, nga ni ngam koit shuh, ni ngam khlaiñ shuh, ni ngan sa ïap, ni ngan ym poi shuh shaei shaei, ni ka ïing ka sem jong nga kam poi shuh shaei, wat ju phla kumta. Kata dei ka jingphla jong ka jingbymngeit. Nangne shakhmat phla ba ngan khiah kran, ngan roi, ngan manbha, ka jingïadei ka jong nga kan khiah kran, ngin shong suk shong saiñ, ka ïing ka jong nga ka dei ka ïing kaba la kyrkhu, ki khun jong nga ki dei kiba la kyrkhu, kurim jong nga u dei ba la kyrkhu, ka kurim jong nga ka dei kaba la kyrkhu, ka jingim jong nga ka dei kaba la kyrkhu, ka lawei ka jong nga ka dei kaba la kyrkhu. U Trai u long u nongpynkhiah jong nga, U Trai u long u nongpyllait jong nga, U Trai u long u nongpyndap jong nga. U Blei jong nga u dei U Blei jong ki kambah, U Blei uba im, U Blei uba don ha syndah jong nga, U Blei jong nga keiñ uba nga ngeit ïa u da ka dohnud baroh. Phi shu phla kumta da ka jingngeit nangne shakhmat. Ngan ong ïa phi, phin ïohi ki kambah ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ba ngin kynmaw ïa kine ki kular ka jong U Blei, ba U Blei u mon ban pynkhiah ïa phi na ka jingpang bad ban map ïa ki pop ka jong phi bad ban beh ïa ka jingpang jingkhrew, ïa ka mynsiem bymman na ka jingim jong phi. Uta u dei U Blei jong nga bad jong phi. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi, ba U Blei un leh ïa ki kambah ha ka jingim jong phi. Ngeit da ka dohnud ka jong phi baroh ba U Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka sngi. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me ko Pa, lyngba U Jisu Khrist. Nga shim ïa ka iktiar da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ka kyrteng kaba don bor, ka kyrteng kaba im, ka kyrteng jong u nongpynkhiah. Bad da ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga wan pyrshah ïa ka jingpang ka jingkhrew kaba don ha ka met ka jong ki briew ko Trai ha kane ka sngi. Nga beh ïa ka jingpang ka jingkhrew na ka met ka jong ki, nga cancel lut ïa ka bor jingpang da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist na ka met ka jong ki. Kata ka jingpang HIV kaba don na ka met ka jong ki, da ka jingjngem snam U Jisu nga kren ïa ka jingkhiah, bad da ka kyrteng U Jisu nga tim ïa ka khñiang jingpang kin ïap troiñ, kin tyrkhong shisyndon na ka met. Kata ka khñiang jingpang kiba don na ka met ka jong ki nga tim da ka kyrteng U Jisu kin tyrkhong noh, kata ka khñiang jingpang kin ïap, kin duh, kin dam noh. Nga beh ïa ka jingpang na ka met ka jong ki, nga beh ïa ka cancer na ka met ka jong ki, nga beh ïa ka jingpang TB, nga beh ïa ka jingpang kaba don na ka met ka jong ki briew ha kane ka sngi ko Trai Jisu Blei ko Pa. Trai, ka kti ka jong me ko Trai kan long halor jong kine kiba pang ko Trai. A Blei, ban ktah ïa ki ka jaka ba ki pang, bad da ka jingjngem snam U Jisu nga pyllait luid ïa ka jingpynkhiah, kan tuid noh kumne kumne. Long phi ba la pynkhiah noh kumne kumne. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei ha ka met ka phad ka jong phi. Long khiah ka dei ka kpoh ka jong phi, long khiah ka dei ka shadem ka jong phi, long khiah ka dei ka ryndang ka jong phi, long khiah ka dei ka khlieh ka jong phi. Long khiah katu ka trai kpoh ka pla khun ka jong phi, long khiah kito ki khlai, kito ki nirbah, long khiah utu u hat, utu u klong snam, u tor, kito ki dohjem shapoh kin long khiah da ka jingjem snam U Jisu, kin long khiah kito ki thied ki jaw ka snam, ki shyieng, ki dkhot met baroh, ki khohsiew, ki kjat, ki kti, kin long kiba la pynkhiah noh da ka bor, da ka jingjngem snam U Jisu, ka jingtyrsan jong ka met, kata ka jingkthah jong ka shyieng, kata ka jingpang mat, kata ka jingpang sinus, kata ka jingpang stroke, kata ka jingpang, ko Trai Jisu Blei, ka gastric, kan long kaba la weng noh na ka met ka jong ki baroh, bad da ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa ki. La pynkhiah ïa phi kumne kumne da ka jingjngem snam U Jisu. La pynkhiah ïa phi da ka bor bad ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ha kane ka sngi ngeit bad pdiang ïa ka jingpynkhiah. Kam kynti ba la pynkhiah ïa ki khun ka jong me ha kane ka por da ka jingjngem snam U Jisu Khrist, A Blei Trai. Don ka bor ha ka kyrteng U Jisu ba ka jingpang ka duh ka dam noh, ka jah shisyndon na ka met ka jong ki. Kito ki maw kiba don hapoh ka met ka jong ki kin um noh shisyndon, katu ka lyer kaba jaboh, kaba sniew, kan mih shabar, katu ka jingpang kan jah, kan long kaba la pynkhuid noh da ka bor jong ka snam bad ka kyrteng jong U Jisu Khrist, A Blei ko Trai. Nga ainguh ba me leh ki kam ba me la pynkhiah, A Blei, kito ki shkor ki bym ïohsngew, long ba la plie noh ïa ka jingïohsngew ha kane ka khyllipmat da ka kyrteng jong U Jisu. Kito ki khmat kiba bria ki bym ju ïohi, long ba la plie noh ïa ka jingshai, kin ïohi shai kdar noh naduh kane ka sngi ko Trai. Kito kiba, Trai Jisu A Blei, kito kiba pang u ryndang ki bym ju lah ban nguid ïa ka jingbam, long ba la pynkhiah noh ïa u ryndang jong ki, kin lah ban nguid ïa ka jingbam. Ka met ka bym ju lah ban bam, kaba, Trai, kaba khrew, long ba la pynkhiah noh ha kane ka khyllipmat da ka jingjngem snam U Jisu. Kito kiba thiah pang la bun bun snem, long ba la pynkhiah noh, kin ïeng, kin ïaid, kin mad ïa ka jingpyllait ha kane ka khyllipmat da ka kyrteng U Jisu. Kito kiba dkoh, Trai Jisu Blei, long ba la pynkhiah noh da ka jingjngem snam U Jisu, da ka jingdkoh na ka met, kin sdang, kin khie im lut kito ki dkhot met, kin khie im lut kito ki dkhot met, ki shyieng, ki dohksah, ki dohjem, ki thied ki jaw, ka snam kan ïaid beit ïa ryntih, ka met kan sdang ban function biang, ban treikam biang, ban khie im biang, long ba la pynkhiah kran ïa ki naduh khlieh haduh kjat ko Trai Jisu A Blei ko Trai. Ki jingmut jingpyrkhat kiba, Trai, kiba klet bieit, kiba shitom, long ba la pynkhiah noh ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong ki ko Trai. Bad long ba la pynkhiah ruh ïa ka jingïadei shikurim ha kane ka khyllipmat, kan don ka jingwan biang sha ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut hapdeng shikurim ka jing, Trai, ki khun, long ba la pynkhiah ïa ki, long ba la thaw thymmai noh ïa ka jingim jong ki, ba long ba la pynwandur noh ïa ka jingim jong ki khun ki kti ka jong ki nangne shakhmat. U Trai un ïoh kynti ïa ki khun ki kti ki dkhot jong ka ïing ka sem jong ki nangne shakhmat ko Trai. Nga duwai ba ka kti ka jong me kan ktah ban shna, ban pynwandur, ban pynitynnad, ban pyndon burom ïa ki khun ki kti ka ïing ka sem. Kano kano ka addiction kaba teh kaba khum ïa ki, long ba la pyndkut noh ïa ki kynjri bymman na ka khun ki kti, na ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Ki addiction long ba la pyllait noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ha kane ka khyllipmat, long ba la pyllait luid noh ïa kine kiba ban beiñ da u Soitan naduh kane ka sngi ko Trai Jisu A Blei. Kan don ka jingpynthymmai, kan don ka kambah, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpynsleh, kan don ka jingpynkupbor ka jong me, kan wan ha ki dkhot ka ïing ka sem ka jong ki. Tei me ka ïing ka sem jong ki ko Trai. Trai, pynbha me ka jinglong ka jong ki ko Trai. Nga duwai ruh kumjuh na ka bynta kiba hiar ha ka ïoh ka kot. Trai, nga duwai kan don ka jingkyntiew ha ka ïoh ka kot. Kin sdang ban kiew ha ka ïoh ka kot. Kyntiew ma me ka kamai ka jong ki, kyntiew ka ïoh ka kot ka jong ki. Pynmanbha ïa ka business ka jong ki ko Trai. Ai ba ka Trai kin ïoh lum pisa shibun nangne shakhmat. Kan don ka jingïoh lum kaba bun Trai nangne shakhmat ko Trai. A Blei, ka pisa kaba ki don kan nang multiply, kan nang roi kata ka pisa kaba ki don, ka bank account jong ki kan shlei, kan dap da ka pisa ko Trai Jisu A Blei. Kin ïoh lum, kin don ka jingïoh lum kaba bun, kin lah ban die shibun ka jingdie ha kane ka snem ko Trai Jisu A Blei. Kan don ka jingïoh nong ha kano kano kaba ki trei, kan don ka jingmanbha, kan don ka jingïoh kam ïoh jam ha kine ki bym pat ïoh kam. Kan don ka jing, Trai, kan don ka jingpynmanbha ka jong me ko Trai ha ki liang baroh, ka rep ka riang, ka kamai kajih, ka dukan, ki kali kaba ki don, ka business kaba ki don, ka office kaba ki don ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ruh kumjuh A Blei ïa kiba don ïa kino kino ki company bapher bapher ko Trai Jisu A Blei, kiba don ïa ki skul shimet, men kyrkhu ïa ka skul ka jong ki kan ïaid shaphrang bad kin mih ki khynnah skul kiba stad, men nang pynroi jingstad ïa ki khynnah skul. Kyrkhu ki nonghikai ki jong ki ko Trai. Kyrkhu ko Trai ki kam shimet, kaei kaei kaba ki trei, ki nongtrei jong ki, ai jingstad ïa ki nongtrei ki jong ki. Kyrkhu ki nongtrei ki jong ki kin trei hok, kin trei dep ïa ka kam ko Trai Jisu A Blei. Kano kano ka jingtrei kaba ki trei ko Trai Jisu A Blei, kan long kaba la kyrkhu noh A Blei, kan ym don ka jingsyrwa ka jingpynlut phut A Blei. Kino kino ki bor jingdum kiba pynwit, kiba pynpep ïa ka jingseisoh, long ba la weng noh ïa kita baroh da ka bor ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist A Blei ko Trai. A Blei, rah kynti ma me ïa ka ïoh ka kot, ïa ka kamai kajih ka jong ki ko Trai Jisu A Blei. Pynkhiah kran ïa ki na ka jingpang ka jingshitom. Thaw thymmai ïa ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Tei me ka jingïadei ka jong ki. Trai, nga duwai na ka bynta kito kiba ap kyrmen ban ïoh kynduh noh ïa u briew ka briew ba kin poi noh sha ka jingkyntiew kurim, ban poi noh sha ka shongkha shongman ba la ap slem ko Trai. Men pynkynduh ïa u briew ka briew kaba dei biang na ka bynta jong ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki, ai ïa ki ka lawei kaba phyrnai. Kiba la ap kyrmen ban ïoh khun ïoh kti noh, men kyrkhu ïa ki, kin ïoh khun ïoh kti noh. Kiba pynkhreh ban kha khun A Blei Trai, ban kha khyllung ko Trai, ai ka jingkoit jingkhiah ïa ka kmie bad ïa khyllung, kin kha suk ha ka bor jong me, ka snam jong me kaba tap ïa ki, ka jingdon ryngkat ka jong me kan long bad ki. Ïa shem ma me ka pisa ka tyngka kaba ki hap ban pynlut ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ïa ki khyllung, kyrkhu ïa ki khynnah, kyrkhu ïa ki khun samla, kyrkhu ïa ki longkmie, kyrkhu ïa ki longkpa, kyrkhu haduh ki riewtymmen ko Trai Jisu A Blei ko Pa. Kane ka sngi men ïalam ïa ka jingim jong iwei pa iwei kiba sngap ïa ka jingduwai kane ka por. Ïalam ïa ka jingim jong ki, hikai ïa ki, btin ïa ki, ker da ri sumar ïa ki na kaba sniew ko Trai. Pynman bha ïa ka jingim jong ki ko Trai. Don kiba na pdeng ka ram ka shah A Blei, men phah ïa ka pisa ka tyngka, plie ka lad ka lynti, kin ïoh ïa ka kam ko Trai, kaei kaba ki shim ram kin lah ban siew lut A Blei Trai. Kita kiba ai kylliang ruh A Blei kin ïoh pat ïa kaei kaba ki la ai kylliang ko Trai Jisu A Blei ko Trai. A Blei, kita kiba shu khrong ko Trai, kane ka por ba kan duh kan sangeh noh ka jingmlien, A Blei, kin sdang ban smat ban sting, ban sdang ban trei hok ïa ka kam ko Trai Jisu A Blei. Don kiba shah teh ïa ka jinglong kaba jaituh, kaba buhteng, kaba makia, kaba shu shang makia shane shatai, long ba la weng noh ïa ka jinglong na ka jingim jong ki, pynbeit ïa ka jingim jong ki, pynsmat pynsting ïa ka met Trai, pynlong ïa ki ba kin sdang ban ïeng ban trei ban ktah A Blei ko Trai Jisu A Blei ko Pa. Don kiba A Blei kiba don ka jingmlien kiba sniew ko Trai Jisu A Blei, kiba kim ju lah ban ïeh, nga duwai da ka kyrteng U Jisu ba ka bor ka jong me kan tuid ïa ki ba kin lah ban ïeh noh ïa ka jinglong kaba sniew ka jong ki. Don ki bym ju ïohthiah, men kyrkhu ïa ki, kin ïoh sdang ban ïohthiah noh. Ka dei ka met kan pdiang ïa ka jingïohthiah mynmiet, kan sdang ban ïoh, kin ïohthiah A Blei ko Trai, kan bang ka dei ka jingïohthiah ka jong ki mynmiet, kan long kum ka dawai ka dei ka jingïohthiah ka jong ki Trai. Nga duwai ko Trai da kiba phohsniew, ka jingphohsniew, kiba kynsha, kiba pyntieng pynsmiej ïa ki, long ba la pynsangeh noh ïa ka jingsheptieng kiba wan ha ka por ban ïohthiah. A Blei, ka dei ka jingphohsniew kaba jaboh, kaba jakhlia, kaba pyntieng pynsmiej, nga beh, nga shop, nga dmak ïa ka bor jingdum ko Trai. Men ai ki ka jingphohsniew kaba shai, kaba wan na bneng, ka jingphohsniew kaba la kyrkhu ko Trai Jisu A Blei. Trai, nga duwai kiba sdang ïa ka kam, ïa ka business, men kyrkhu ïa ka jingsdang ka jong ki ko Trai. Kaei kaei kaba ki leh, men sharai, men pynbeit ma me ko Trai Jisu A Blei. Trai, men ker men dai iwei pa iwei na ka jingma, na ka jingmynsaw, men ker men dai na ka jingpang jingshitom, na kano kano kaba sniew ko Trai. Men weng ïa ka jingduk na ka jingim jong ki, men weng ïa ka jingpang, men weng ïa ka jingmlien kaba sniew, men weng ïa kano kano ka jingsniew na ka jingim jong ki ko Trai Jisu A Blei. Ki khun kiba shah teh mraw ki drugs, da ka kyrteng U Jisu nga beh ïa ka mynsiem dih drugs, nga beh ïa ka mynsiem bymman kaba shukor ïa ki, kren ïa ka jingpyllait, kren ïa ka jingthaw thymmai ka jong me ïa ki khun samla kynthei shynrang kiba shah teh ïa ki drugs A Blei Trai. Don kiba shah teh ïa ka kiad, da ka kyrteng U Jisu nga beh ïa ka mynsiem jong ka jingdih kiad, nga dmak ïa ka mynsiem bymman, kren ka jingpyllait, kren ka jingthaw thymmai, ka jingpynthymmai ka jong me ïa kita kiba shah teh shah kum ïa ka kiad ko Trai. Don kiba shah teh ïa ka awria, ka jingthoh tim, ïa ka jingmlien basniew, long ba la pyllait noh ïa ki na ka jinglong kaba sniew, pynthaw thymmai noh ka jingim jong ki ko Trai Jisu A Blei. Don kiba shah teh mraw kano kano ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingbankhia, ka ram ka shah, long ba la pyllait noh ïa ki na kata ka jingmlien ko Trai, na ka jinglong, na ka jingbankhia A Blei. Kren ka jingkyrkhu ka jong me kan wan noh ha ka jingim jong ki. Kumne kumne men phah ïa ka jingkyrkhu, kumne kumne men phah ïa ki kambah ko Trai. Kumne kumne ka jingpynkhiah kan wan noh, ka jingpyllait kan wan noh ha ka jingim jong ki, ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Kyrkhu iwei pa iwei ko Trai Jisu A Blei. Don kiba don hapdeng ka jingpang A Blei ko Trai, kaba ki hap ban shu phah leh dialysis man la ka por ko Trai. Kren ka jingkhiah kran ha u khlai u jong ki ko Trai. Ka jingkhiah kran ïa ka snam ka jong ki ko Trai Jisu A Blei ko Pa. Ka met ka jong ki kan sdang ban khiah, ban im, ban thymmai, ban mad ïa ka jingpyllait ko Trai Jisu A Blei ko Trai. A Blei, nga duwai kito kiba don ka jingpang jaundice, kiba don ka jingpang, A Blei, kiba pang ka dei ka plakhun ka jong ki, ka don ka jingshitom, ka don ka cyst, ka don tumor ha ka met ka jong ki, da ka jingjngem snam U Jisu nga kren ïa ka jingkhiah kan wan ha ka met ka jong ki ko Trai. Ka Trai, une u jingpang un mih, un jah shisyndon na ka kyrteng u Jisu Khrist, A Blei Trai. Ba u tumor un duh un dam, un long ba la weng noh na ka met ka jong ki, da ka jingjngem snam u Jisu Khrist, A Blei Trai. A Blei, men leh ki kam ba, A Blei, men leh ki kam ba, ko Trai Jisu, A Blei. Don kiba don ka jingpang khiring, long ba la pynkhiah noh ïa ka met ka jong ki na ka jingpang khiring, ko Trai, kin ïoh ïa ka jingpyllait, kin ïoh ïa ka kam ba, ba da ka jingjngem snam u Jisu, pyllait luid ïa ka jingkhiah kren kan wan na ka met ka jong ki, ko Trai. Kyrkhu iwei pa iwei, tei ka ïing ka jong ki, shimti ki khun, shimti ki kurim, shimti ka kam ka jong ki, shimti ka ïing ka sem jong ki, ko Trai. Kyrkhu kiba don hapdeng ka jingpule, ko Trai. Ka jingpule ka jong ki pynroi, ai jingnang jingstad, A Blei Trai, ka jingpule ka jong ki. Kyrkhu, ko Trai, kiba wad kam wad jam kin ïoh ïa ka kam, kiba leh ïa ki exam bapher bapher, men ai jingstad ïa ki. Kaei kaei kaba ki pule, kaei kaei kaba ki pule kan wan ha ka por exams, ko Trai. Kyrkhu me, ko Trai, ki bym ïoh lad ban siew ka bai admission ruh, A Blei, men kyrkhu, men ïashem, men phah ïa ka pisa kita kiba donkam, ko Trai Jisu, A Blei. Kiba donkam kyrkieh ïa ka pisa ha kane ka sngi, nga duwai ba men phah ïa ka jingdonkam jong ki, men phah ïa ki briew kiban kyrshan ïa ki, men phah ïa ka jingïarap, A Blei, ko Trai. U Trai u long nongpyndap ïa ka jingdonkam jong ki. U Trai un ïarap ïa ki, U Trai un pynkhiah, U Trai un pyllait, U Trai un pyndonburom, U Trai un tei ka ïing ka sem ka jong ki, U Trai. U Trai un ïoh kynti lut ïa ki dkhot ka ïing ka sem jong ki baroh nangne shakhmat. Kyrkhu iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien jong me, ko Trai. Ai bor ïa ka sngi ba ngin im ka jingim kaba riewblei, ka jingim kaba pynsngewbha ïa me nangne shakhmat. Ngi ainguh me, sngew ka jingduwai. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist ba Nasareth nga duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi da ka jingngeit, ngeit ba U Trai u la pynkhiah ïa phi. Phi la mad ki kam ba, sa ai jingtip bad sa ai ka jingphla ruh ba U Trai u la pynkhiah ïa phi na ka jingpang ka jong phi. Kynmaw ba phin ym ïap, phin im, phin pynbna ïa ka jingbha ka jong U Blei. Phim dei ka briew kaba duk em. Phi don ha ka lynti jong ka jingkyrkhu, phin riewspah ha ki sngi kiba shakhmat. Phim dei ka briew kaba la tim, kaba mad jingeh sah em. Phi dei ka briew kaba lyngba kita ki jingeh U Blei un pyndonburom ïa ka jingim jong phi. Ka ïing ka jong phi ka dei ka ïing kaba la kyrkhu, ka ïing kaba U Blei u la pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai na ka bynta ki dkhot ka ïing ka sem jong phi baroh. Ïa kane ka sngi ngin aiti shuh shuh ïa U Trai. Ïa kane ka sngi ngin nang leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ïa kane ka sngi ngin nang pynsngewbha ïa U Blei. Ngin beh sha kaba kynja mynsiem, ngin sliang ïa U Trai ha kane ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen.